Hello paralok baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat sha kane ka Banshan YouTube channel. Te nga ngeit ba baroh phi don hapdeng ka met kaba koit ba khiah. Te ha kane ka por nga kwah ban hikai ïa phi. Namar baroh ki game lane don shibun ki game la ngi lehkai ka mut ba ngi ïoh nong lane ngi kamai pisa. Te ka game Free Fire ruh ngi lah ban kamai pisa. Te nga kyrpad ïa phi ïa kane ka por ba phin peit ïa kane ka video bad sngewbha wat nym skip khnang ba phin sngewthuh ïa kaei kaba ngi hikai. Kumno ba ngin kamai pisa na ka game Free Fire. Te sngewbha sa peit haduh kaba kut khnang ba phin sngewthuh bha. Bad kane ka video kan lah ban ai jingmyntoi ïa phi. Bad sngewbha ruh lada phi dang long kiba dang thymmai, sngewbha ïai kyrshan lang ïa nga da kaba phin share, like bad subscribe. Bad press ruh ïa katu ka bell icon khnang ba lada nga upload ki video, kin wan ha phi bad phin lah ban ïohi khnang ba kin long ruh ka jingmyntoi na bynta jong phi. Te ha kane ka por ngin ïa sdang noh kumno ba ngin sdang nyngkong ba ngi dei ban tip ba kumno ba ngi dei ban kamai pisa. Nyngkong ngan pynshai khyndiat ka long kumne, ngi hap ban join, ynda ngi la join ka mut ba ngi la lehkai hangto tournament, ka mut ba lada ngi ïoh shi kill, lada ngi ïoh ban pynïap uwei enemy, ka mut ba ngin ïoh 40 tyngka. 40 tyngka ka ai uwei enemy. Te sngewbha sa ïa shah score bad sngewbha ban sngap bha khnang ba phin sngewthuh mo. Te kane ka por to ngin sdang noh. Te kaba nyngkong ba kumno ba phi dei ban leh ngan hikai ïa phi, phi hap ban download uwei u apps mo. Phi hap ban download uwei u apps. Te uta u apps phi lah ban ïoh na Google Chrome lane na u Google ruh. Na u Play Store phim lah re ban ïoh uta u apps, phi hap ban leit hi na u Google. Ngan leit mynta na u Google. Phin sa search hangne Winzo Apps. Phi la i em tu la mih Winzo Apps. Te hangne pat phin sa wad kein ïa uta u Winzo App. Phi i em u dei une u Winzo App. Te ka mut ba phin sa download ïa une u apps. Bad donkam ban siew 50 tyngka ïa une u apps. Te nga pat nga la dep ban download ïa une u apps. Te ngan batai ïa phi direct kaba kumno ba phi dei ban leh. Te phin sa leit ha u Winzo App une mo, Winzo App. Ki bun ki game hangne lada phi kwah ban lehkai, ki PUBG ruh kumjuh ki don. Bad ki don ruh shibun bah ki game lada phi kwah ban lehkai. Te sngewbha sa join ïa une u apps khnang ba phi lah ban kamai. Peit kane ka game Free Fire mo. Te ha kane ka por ym ba ngi hikai kiwei kiwei ki apps, ngi hikai shuwa kiba dei bad ka Free Fire. Te kane ka Free Fire phi i ba ka la don hangne. Te sa ñion ïa kane ka Free Fire. Te hangne pat phi la i em hangne ki don kiba 40 tyngka, ki don kiba 50 tyngka. Te phi hap ban join ïa kine ki apps. Shong jingkwah jong phi, phi join kaba 40 ne kaba 50. Te sa shu join ïa kine ki apps, mut hangta mut ba ynda phi la join ïa une u apps, mut ba phin hap ai ïa ki, ïa ka, ne kumba la thoh ne state. Ka mut ka jylla jong phi ngi hap ban ai Meghalaya. Bad ngi dei na Meghalaya mo. Te phin sa, te ki price u la thoh hangne. Te phin sa join ïa une u apps, ynda phi la join ïa une u app, mut ba phin hap ban lehkai. Ban lehkai pat ka por ka la buh mo. Te peit kine mo, peit shane sha shiliang ka la ong ba dei ban starting, ma ki buh la ka por, ym lah re ban start mynta mynta. Ynda phi la join pat phin ap haduh kane ka 14 tarik. Te phi la ap kane ka 14 tarik, mut 12:20 thik, ka mut kane ka game ka la start. Te ka phi la start hangtu, Namar phi hap ban join ka pisa kein, lada phim don pisa re de phim lah re ban join. Phin join 40 tyngka, ngan ai nuksa ïa phi. Bad ka por ban start kumba la thoh ne starting time, 12:20 PM ha ka 14 tarik. Ka mut ba phin sa start hato ka por kein. Ynda phi la start hato phi la dep ban join, ka mut ba lada kill lane lada phi ïoh uwei u enemy ban pynïap ong, ka mut ba phin ïoh 40 tyngka. 40 tyngka phi lah ban kamai na uwei u enemy ba phi la ïoh ban kill lane ban pynïap mo. Te ym dei ba nga thok ïa phi, hynrei ka long ka jingshisha kane. Te nga ruh nga la lehkai. Te phi i em, nga tei ka pisa jong nga, nga la lehkai, te la don kiba nga lehkai kiwei kiwei kine ki game. Don ruh kiba nga la lut. Te nga don mynta tang 33 tyngka, phi i em. Hangne ha wallet balance jong nga ka don tang 33 tyngka. Te kumba phi la i hangne ba ngi lah ban transfer shane ka Paytm. Te nga ngeit ba phi sngewthuh ïa kane ka jinghikai jong nga, lada ka long kaba lyngkot ruh. Bad lada don na pdeng jong phi ki bym da shai, ki bym da sngewthuh bha ruh, phi lah ban sa comment ïa nga ba ngan sa pynshai ïa phi kham bha shuh shuh. Namar ngam lah ban pynshai bniah hangne ha video. Ïoh lehse kan bam ïa ka por ma, namar phi ngiah ban peit ïa ka video lada ka la jrong palat ruh. Te ngan hikai ïa phi tang kata, nga ngeit ba phi la sngewthuh ïa kane ka jinghikai jong nga lyngba kane ka por. Te tang kumta ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video ba kumno ba phi dei ban leh, lada kumba nga la ong, lada phim da sngewthuh bha ruh phi lah ban inbox lane ban comment ïa nga khnang ba ngan lah ban dang pynshai shuh shuh ïa phi. Te tang kumne hi ba ngan hikai ïa phi kane ka por. To ngin sa ïakynduh pat, tang kumta, khublei shibun.